Te namar ki ong ba phi la shu dih beit tang da ka um. Te kan don hi ka jingktah ïa ka met. Te namar kata ki la advice ba kumno kumno nga dei ban shim ïa ka IV fluid. Kaba long kaban pyndap pat ïa kita ki jingduna ha ka dkhot met ka jong nga, namar kata ka jingsait noh jong ka um. Ka lah ban long ïa ka shini, ka lah ban long ïa ka mluh. Te na kata ka daw, na kata kito kiba lehse kiba artatien kumno u Bah Ardent u lah ban shah thngan haduh katne. Nga ngeit kito ki doktor, ka jingbatai ka jong ki ka dei ka testimony kaba u Bah Ardent u khlem bah ei lait na ka um ha kine ki kynta. Te lehse na ka liang ki la kyntu, ki la ai ka medical advice ba kumno kumno nga dei ban shim ïa ka IV fluid. Kane kam dei ka bam, ka dei tang kumno ban balance ïa ka chemicals ha ka met ka jong nga. Te kata ka dei kaba nga sngewkwah ban pynsngew ha phi. Namar ba ka jingleh kumba ong ïa phi, wat la da mynne ha ka meeting ki la rai kumto, kumba ngin tip, ngin hap ban ap ïa kata ka notification. Te ngin tip sa katno ngi dang hap ban bteng. Tangba kumba ong ngin ïai bteng ïa kane ka jingleh ka jong ngi. Namar ba ngim lah ban shaniah ïa kane ka sorkar kaba i kumba kren khlaiñ. Nalor ka meeting ka rai kaba la dep, hynrei ngi i ki lad pathai khubor ba ki pyrshang ban kren da kumne da kumtai. Te kum ki paidbah hi ngin ïeng skhem, ngin nang ïai pynkhlaiñ ba ngin ym ailad da lei lei ba kane ka sorkar kan pynbieit lane kan pynthame pat ïa ngi sa shisien. Khublei shibun.